Lakumba arthayu kinthi nadu ba ka doctor jongka marka sa PHC kalami banlei pentibit biang yelade hadu menta kasngi ompat don doctor setia ki banwan shimti ya ka kam haka jaka jongka kumta menta kasngi ka khat khandai triku risau kinong yelam ka HYC Mouthat Russian Circle kilalei bunya kindu ya ka DM and HO West Coast Hills but aitiru ya ka jingtho bakanle ya ka badon kam tungini sngap ya ka ka ba uba Shambor Langren President Jongka Seng Udan Banong Naka liang ka jongka HYC Mouthat Russian Circle mata kasi khandai terek risau ajar puan naka liang ka jongi ni hadin bangi layo ya ka jingtep bat ni tep bat ni leng ba dalagi jongki khmat ya ka jing jongki pajba khamtam di nongpang di bawan bansim dawai banwang syak sumar hangte ha markasa PSC namarda lada ngambakla nanduk ka laiterik jong mentau benai ba i doktor ibadan borbor hangte ilami nak kate ka jaka i smar nakamta ban pentebet ya ke jingpole bi jong i te kate ka jaka hadu menta kala long thali TPI kate ka hospital hangte kate ka 24/7 bat ni i ya ka jing ke jong ki pajba la da kimdon doktor watang sisir tirai ka basmusi kalong ba hadu menta nakaliang ka government hadu menta la yaj palat RTO di umdon doktor umdon nang sumar hakte ka PSC hospital kumalong mentai kidan tangki staff nurse bat kiwei pat ki staff jong kate ka jaka ini sumar te halor kani kanong rem nakaliang jongi kum ka seng ngidap lagi jusung khya bat ni iru ya jing jong pajba nakupor sukupor bat kidon bun ki kes kiba kidon kam ya jing sumar nakate ka jaka ini sumar hanre hagajing bom don doktor kumul watang ni ikis ibarit ro ya haban transfer na sya mairang sibil hospital te kajing kejong pajba kapulong yang ikum keseng bangin nomla ban susong kliti hari mata kesini kat kandai terek iwan ya keban ya kendo sendon ya district medical and health officer jong ke West Kazil iba dang in charge menta hak bade bar kate ka markasa PSC ban pensngo halor kene kejing jong kate ka PSC te nagaliang jong ikum keseng nilayo ya keban ya kendo ya district medical and health officer ban pensngau halor kene ke jing kejong ki pajba hangte ha ka IG hangte ha ke jaka ai sumar te ha gejingnya keren kejong jongi kum kinoilam jong kaseng bat i klidu jong ka department jong ka kya nakaliang jong i long ba ila sim kya ye kene kam bat menta kene kam kali yai skman bat nakaliang kejong i kum inoilam jong ka o kum i klidu jong kene ka department jong ka koi kya jong ka district ki berkoi kila forward ro ya kane ka kam sate sya director hangte Shillong na ka benta ban le yang dong kam te nakaliang jungi kum ka seng ngi kermen ba ka jisim kya jong ka district medical and health officer le se kan wanra bat kan wen no sndon ya gijing jong ki pajba ki jong ni hangte hamar kasa nakaliang ka jungi kum ka seng ni snowban penpor sakwe bat kata kalong ha ke bade bat kinong mi kmat ki jongi ni haban pensau ya kan ha kinong mi kmat ki jongi bat lengba jong pi ki press bat ki media ni pha ya kan ka khubor ni pha ya kan ka jing petip sya local MLA jongi ba broading nong sik bolong rukum menteri wai na ki menteri jong ka sarkar MDA te bon sobha ya ka ban sim khiak loi ya kan ka jing jong ki pajba jong ka than markasa hi bor ko wai halor ke jing bomdon ya u doktor ban pek nong pang ha kate ke jaka sumar tinamar kata nakaliang jongi kum kaseng sai chisin pat ngi kentu jur ya u lokal MLA jongi bon subha ya ke ban sim ya ke jing kli bat ban yarap lang nakapta ke jing jong upaj ba jong kate ka thain ke jongi kata galong ka khubor nakaliang jongi kum ka HYC Mouthat Russian Circle